ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Nonglang Sports Club kala Pynkhreh Sha ya ka Jingrakhe ya ka Jingdap Sunpost nam Jongga Club House nam Arjar Arpusau. Ha ka Jingplay Perda ya ka ne ka Jingrakhe ya ka Jubili Ksiar. Ka club kala Panlong ya ka Jingrakhe Sports Bopair nadu ka football, ka volleyball, ka yaset khnam, carom board, bat kiwei de ki jat Jingrakhe. Ha ka Jingplay Perda ya ka ne ka Jingrakhe la Pynkhreh ya ka lama Jongga Club da working president Jongga Maukerwat District Sports Association uba Yasan Giri Lengdo harengkat ka Jingidon lang jong ki nong yalam ka seng kentei jong ka Shnong Nonglang ki nong hikai na ki school bopair jong ka Shnong Nonglang o menteri jong ka Shnong Nonglang lembat ki nong kit kam jong ka Nonglang Sports Club.